Kani gadega Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Menta usnem arajar karpra, udai usnem ubanding kong bakajala Meghalaya, kalaya ban persa nam ya ka arp artadek ubana jeliu, kom kasni ke bakarpang ban kanmau buram ya wayne missionary na Wales, ubala sandor ya ka tho katar ukasi hakisnam karpraspa kli sheneng, kata Reverend Thomas Jones ya ubala jutep komukpa kidak tho khasi. Hadin baka sarkar jala kala manjar ban itu no ya Reverend Thomas Jones kumu wain ki kraw parkhat ke jala ban manjaru ban perbena syuti no ya ka wain ki sngi haman lagasnam kum kasngi bakarpang ban le buram ya Reverend Thomas Jones henne kasngi ka arp artre ujeliu kadai kasngi ke balajet bantai nam karpang ya kini kasngi kum ka Thomas Jones de hakaba baro ki jaka puli bat kumjo ki officer kar ki yo syutilan banchi tholeng kot khandia chepang ka jing em jong uniu kpa ki dak tho khasi hakarta jong u hakani ke jala khamtam hakani ke rilom khasi jantia Reverend Thomas Jones yau balakha house nam khapraspa shipo ha Wales rengkat ka kurem ju ka Ann Jones kilawan poi hak snong sora ha ka arp arterek ubnajiliu jong usnam khapraspa sapwe ha usnam khapraspa sapuar ulapan khre ningkong ya ka kot ka bala ai kerteng ka kot pule khasi abi nalor kane ulapan miru yaki artli ki kot niam bat sengru yaki lightly ki school red ha sora mausmai bat hanong saulia Hadian kani ulapan kala khasiru ya ka gospel Matthias house nam khapraspa saupun riau bat hadian kani lasengru ya ka balang baningkong hari kasi jantia hapo kasnong nong saulia ka balaseng ha ka pratrek unaitung usnam khandai spa sapupra bat ka nam jong Reverend Thomas Jones kala khampau hadian bola sandoru ya kidak tho ukhasi abi kedi de kidak roman kidak tho ki ba ukhasi hadu kini kisngi upanan kamiki Shibenta na kajingkan mau buram yo Reverend Thomas Jones hakasien ke banikong katkum kasngi balabo banyo syuti hakajala kata dakatarek ke bau Reverend Thomas Jones ulawan poi harilom khasi jantia haka arpu artarek ujeliu house nam katpraspa sapway kiladan bon kikin hon ki blarake yakine kasngi hakaleng kajala henne kasngi ka arpu artarek ujeliu usnam araja katpra kawai neki jerake ke bakabati CCTV kalayo bansaki kadai ke bala pelong daga seng kinong tokot ke bala tep kum ka khasi authors society kebala rakhi kini kasngi bakarpang jong Reverend Thomas Jones da kebalet bu sentio how mod dorsa kamau jong ubaran hapo Senate College Shillong haswa ban bu sentio la pelong shwa ya kejingelang kebalingkon ha kebala penya ya kejingelang do president ka khasi authors society u Dr. DRL Nonglan ba la yo ya kejingkran lingkon syapang Reverend Thomas Jones no Professor SS Majau Lapan po penpeng ru ya kini kasngi bakarpang jong Reverend Thomas Jones lagi surgeon ruai na kisamla puli jong ka Senate College hakani kasngi la don lang ru kino hikai kisamla puli ka Senate College kidkhot berkinong kitkam jong ka khasi authors society lembat kiwi tang lai ko khandai snem ula im hakani ka partation basa Henry kikam ki jingpre badu senyang jong u saka jaipen riu jong ki kam frau sibon Wan yau tu beri ba im khandai po lai snem lai po khandai ki don ki beri ki ba im ki snem ki ba jron belai ni lap ki ba pun kita Henry ki im tang hati snem om hati kam Thomas Jones ula im hati kam om de hati snem sejak praspa sau puai Southly kidon ki raikut cingmut jong Thomas Jones. Bat kita ki raikut ki long ban same school murder hang ti haga time sora. Kada ka long to way. Nangta halo jong paniti jing perkhat. Kami sa ka way karai ka jong uber kata ka long ban snadak tmai. On day Dakidak Bangla kumla le daw Alexander Lish. Nangta karai ko balay kalong ban thono dagatin sora. Day dagatin sila kumla le daw Lish. Bat basaw karai ki jong ukalong banga day ban stang da thokot khasi. Ini kilong Southly ki rai ki jong u ki bola ai kucing mut ba kadai ka rai kucing mut ki jong long kat bolong ngan pendep ya kini ki Southly ba ka jing pen ki uskong ha ka juk ka jong i ko minta ya ki wei pat ki
dialect klem dak dok ti yano kan long ta jiwa ka kraw ya ka dai kan long ta jiwa Loi lesi kawa bani rap katu kat ni na kadiang jong ka linguistic day gitu di sekolah jong ka linguistic and ray ka long pan ka jiwa ya ka tho katar ka jongi ya ka jai pen riu ka jongi ngalahong ya ki katu kat ni ki parlo ladang ile ya pabukum kan ni ka tam nila saknar na yau Thomas Jones kana along the way but sa way pa ban slike no ya ka pansnya balapong daw nongjo but bay kata ka pansnya ngin penpong pat how way ba syakjo talong tajing bi ba tajing le an ya ka dai pun Haba niker tiang di Syakis ni paliko Yukun kasih kara Tanjing duka mansyo Kapeng tutai bayan Ingin menyang Menjadi oban di hangta Kiba mayangkaan Laway trong ca trình sai Đừng ta kawan ban ba Đừng ba usa hep thô masus Trình đông las tang ban lao Na du silang Leila trình lên la đi dòng Đừng ta nghi long cùng đi Uru krau bawan nak bakum kata ka imlang salang lene ke judgment reo ulawan ban sekri ya ka weipat ke judgment reo kata ka long ka judgment reo neutral kabadon ya ka ju ka jingsha nyoben ha ki ju ki no sunsyar kita ki long ki english ti kum ubriu balasha iben hala ka jongkeri wan sene ulap ikasir bakisha nyot ben ha ki no sunsyar jong ka sarkar Hareng ke sarkar bilat agak topor, but kejing temu kejong u kalong ban wanra ya khubor wabha, jong kejing penem, but ban pelat ya kene kejing mereu, na kejing sabi sadom bomdan kidak tho, wadada ki long shua jong i kilong bastar, na kejing dan kam i kidak tho, kalong berat kam, kum tau lawan segene keri, ban pendep ya kita kejing temu kejong. Kektian khasi kabangisim na kasora dialect lani ka tin tenat jong ki nong sora kala long ka tin pedeng jong ka jai bunreo ngidai ban sim bakani kalong ka tin jong upai ba khasi baro salarsa ki tin tenat ki don laki jong ki sorry to stop ki tin tenat ki don laki jong ki benta ban penkrau ya ke ketin pedang kabangila ban penklanya ke ketin kasi lane ban yada na ka jingta jong kini ketin tenat ya ke ketin pedang kalong da ka ba ngin simro ya ki tu ki kentin na ki dong ba pher ban ken thup ha ka thup jong ka ketin kasi ka balong ka ketin pedang la ban ong no badan ki kentien ha ka kentien sora ka blakala long ka kentien pedeng ki bomla ban ai ya ka jingmet ka basai ya kanu ka benta jong ka jing em ki kam jong ka jing em hanai le sela ban long ha jantels hari boy hawas ka sels hari war ki dan ni kentien ki bala ban ai ya ka jingmet ka basai ki bakum kita ki kentien ki long ka jing pendrus pa ban ya kaktin kasi kum kaktin pedeng kan nam dai banong ban ya kop ban ong ba o mangi sewes ke hills ro ngidon laga jong kaktin si janti hills laga jong kaktin si riwar laga jong kaktin lani si riboy laga jong kaktin namar kita baro
kidai ki ketin tenat jong ke judgment reu kasih. Ti Thomas Jones lawan sekali ban penteli ke judgment reu jongi dah ke bawan ra ya ke ketin sora kum ke ketin pedang ki ketin tenat kidai ban long ke jingkersian ya ke ketin pedang. Kanam dai ke bandan ke jing persiang ban ong ba mangiro ngin pensanno la ke jong ke ketin namar i judgment ri batang kendir hapo jong ke beri unyo trap ubhoy uwa ukhenriam upna bat kiwei pat ki nong song snang hapo jong ni ke beri ngilong baro ki pat ba kasi ti nakalian yo kasi athar society ka kentu ye kinong song snang baro hapo ke beri jong nyo trap ban nyo ye kasi kom ke ketin pedang bat ni buram ye ki wei pat ki ketin tenat namar belai ki ketin tenat ro ki don la ke jong dor hai ki dong jong gari kasi bat kum juro haba kersan ya ke ketin kasi kom mentai kini ki benai ngin penong bon teli ki seminar ki jing pleu jemut ki jing ethernia ki jing pensai pat ba bat ngidan ke jing temu ba hapo kene ka snam ngin penong ro ye ki jing lang ki ba kame ye ki bangin saya thu epi hagapor kebedai bat hapo akan digasnam ngidan ro gini berkat ba ban kentu ya sarkar ba kanum bu tengsio ban nam ban om apsio hado kasnam gabanwan ban ra ikde kam sia ka sarkar kat bedang hanu dali bat ba ka khasi otor society ka kloy ban trelang bat kan nu ka sarkar ngilapen kre bat ngilong ki bala kloy ban leje kendo what you prime minister jong ri India ban bu ya ke jing dawa jongi ban perlung no ya ke tin kasi hapo ka khanet ko pra hapo ke ne kasnam ni de bale Thomas Chun ula wan che ke nikari ban sang ki school bat ula thoru ki kot puli he ki class ki badren ka wei ke kot ka long ke kot kasi abi bat ka lightly pat ki kot niam ya ki ula tho ban nang ta ula translate ru ya ka wei ke kot ka ba ke tin fareng ki ong rotman Batulah stang ru ban compile ya ki katukan ni ki jing tho ki ban ke do jong ke dictionary ban umni tang kata Thomas Chun ula penau senyang ru ak bakenti we ke yo ke kot jong ki brio nama de mau bohi kai ki brio kumno ban at kora kumno ban thang motion kumno ban rap ban riang ban thung ban tap bat kum ta ta te ba kani kala long ke jing ker ku ye ki ba pon ki brio ha ke ke ri ke jongi bat ka ba khadu e ka bo Thomas Chun la penau senyang kalong bola sign to thamai ya ke jing long jing yam jong ki brio da ka bon ra ya ke jing ngai ka ba ho juice bat ka balang ha ke ke ri ka long kum ni ka ma ka long menta ke de ka jing sim ya ke jing bat ke jing kit kaya jing IT ke jong Thomas Chun jala ke jong ke jingim banai ke jing sekri ya ka ba bhatam ya ka ba ulla banne badai hello ke ni ke norim ka state government men chamsnam kala declare ban kan thom ya ke ni ka ar fortrik ujon ke singi ka ba Thomas Chun one ha ke ni ke ri poi sora ha ka snam si ya kan si ya prosper southway kum ka singi ka banong ka Cuti ya ka is kasil bat ka Giant Hills Hindu Teliki district ki bahaba pa kidi u Thomas Chun uday way na ki missionary balafa da ka balang President Church of Wales ka ba ki ki polat tip kom ka Wales Calvinistic Methodist Church bat ulawan siya kini ka ri ka jongi ka jing thau ka banang kong ka long banay ka gospel dan ray no la poi si ni uyui bom đây tăng cái gospel nằm ở bên đang long kia bật đúng ban cần tiêu cái puli cái đáng lý cái thọ cái tá ban cần tiêu ro ya ka yo cái cốt cái dòng kia tiêu nằm ở bên đang long kia bật đúng kia basa din cái bên ta baro trong cái chừng em trong